Kublai pi baro kini longki kubor bamta kasngi. Ka Meghala Pradesh Congress Committee haring kat lang ke Indian National Congress kala Pynlong ya ke Iakhieh ka bajar-jar ke ban persha ya ke Jing Shah Kyrteng unong yalam ke Congress Rahul Gandhi. Na ke jinglong dekhot ke yang darbar Lok Sabha MP hadin baka yang kashiri hasuran menha ka arpulai turik ulber kala pengat ha ke jing pensaja ya u halor ka mukot duma bai menran kman na ke jing kentho persha ya ke jat Modi. Rahul Gandhi member ka Lok Sabha bami kmat ya ka Wayanad Parliamentary Constituency ka Kerala ula Shah Kyrteng na ke jinglong dekhot ka Lok Sabha na duk kesengi pengat ha ke jing pensaja ya u kata ha ka arpulai turik leber arajar arpulai kum ka kendon jeng ka artikel 102 1E jeng ka riti sensyar keri. Bad ka kendon 8 jeng ka Representation of People Act 1951 ong ka notice bala penmi dau Utpal Kumar Singh Secretary General ka Lok Sabha Secretariat ne kesengi thoding. Kayeng ka syiri kala menjur ban ai jamin ya u bat pinsange ya ka hukum haduk lai phusngi ban ai lat ba unnet mudui persha ha kayeng ka syiri bakham halor. Kani ka mukot duma kadai ka belatian bishar halor ka jing ujor jong u MLA ka BJP Purnesh Modi namar ka jing kentho u Rahul Gandhi ya ka jat jong u da ka baong. Kumno babaro kinong tu kidon ya ka ju ka jan kata ka jan Modi. Na kaliang ka MPCC ha ka jing yalam u Presiden uba Vincent H. Pala ulalum ka jing yalang ban persha ya ka ka jing Shah Kyrteng u Rahul Gandhi ha Kongres Bhawan men ha ka khat arturik unaitung. Ka jing yalang ka penrem ya ka jingle ka Sarkar Modi balalam khmat da ka BJP.